Ka jingrwai thymmai kaba la pynmih na Ri Bhoi District ïa kaba la rwai ha ka ktien Hindi la khreh ban pynlait paidbah noh ha rynsan YouTube ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan. La nang khreh ban pyndep noh ïa ka jingpynbit pynbiang ïa kane ka jingrwai thymmai. Ïa kane ka jingrwai la rwai da ki arngut ki nongrwai ki jylla kiba paw bha ha ka rwai Hindi, kiba kynthup ïa ka Batei Thymmai Nongrum bad u Jenuel Khongkliam, ha kaba u Bah Jemberson Marak uba dei u tyngshop na Ri Lum Garo u la shim ïa ka bynta kum u tyngshop, bad ha kane ka music video la wanrah ruh ïa ka puron na jylla Assam ïa kaba la tip kyrteng kum ka Bhanita Das. Ka jingwanrah ïa kane ka puron na jylla Assam ka long kum shi bynta ka jingïatreilang bad ka jingïasngewtynnat hapdeng ki artylli ki jylla kiba marsyndah ban don ka jingïatreilang ban kyntiew ïa ki kam phlim. Ïa kane ka jingrwai la ai kyrteng Mera Dil, kaba mut mynsiem jong nga, lada pynkylla ha ka ktien Khasi. मेरी जिंदगी में तू है करार मेरी, मैं तेरे बिना न जी पाऊंगी। प्यार की राहों में मेरा हाथ ना छोड़ना, मेरे लकीरें हैं तुझसे जुड़ी।